2021 nga lah ban ong, namar 19, 20 ki dei tang ki jingsdang. La ka dei ne kam dei, tangba ki dei ki snem kiba nga sngewthuh kiba nga shim ïa ka rai, ka rai kaban rung sha kata ka jylli kaba baroh baroh ki ïa kiar na kata ka jylli. Namar kiba bun hi ki ong kumno, ka politics ka long kaba jakhlia. Ka politics khamtam ha kaba kum kane ka aïom lane kaba kum kane ka samoi, ka samoi election kaba ki ong kumno, kumno ïakhun election khlem pisa. Te kam long kaba suk paidbah ban rung sha kata ka jylli kaba jakhlia, kaba khlem ka pisa. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, kum kita kiba don ka jingkitkhlieh, kum ki rangbah kiba don ka jingsngewkhia, ngi tip shai kdar ba ka politics kam dei kaba jakhlia. Ka politics ha ngi ka dei ka kam kaba kyntang. Bad ym dei ka pisa kaba lah ban thaw pyrthei. Ka pisa ha ngi ka dei tang ka shakri. Bad ngin buh ïa kata ka shakri ha ka jaka ba kan shong. U briew u dei u kynrad kaba U Blei u la buh ïa kaban peit ban khmih, ïa kaban synshar, ym dei tang ïa ki para mynsiem, hynrei ïa kiwei kiwei ki jingthaw ki jong U Blei. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba ka politics ka dei ka kam kaba kyntang. Ka pisa ka dei tang ka shakri ka jong ngi. Hooid ngi donkam, tangba ngi hap ban sngewthuh ruh ba ka dei tang ka shakri ka jong ngi. Te kum u nonghikai, i rangbah shnong i la pynsngew ba don ki briew kiba la ïoh ïa kawei ka question mo, ka jingkylli, multiple choice question, MCQ, kaba don hangto tang lai tylli ki option, te kaba la bakla lut nga ai sa kawei ka option, ba kata ka dei ka Nongsder, kaba long ka jaka kaba nga shong nga sah. Mawlai kam dei, Umsning ruh kam dei. Umsning namar tharai ki mut namar ba nga ïakhun election mynshem snem na Umsning, ki la shu tharai beit nga shong nga sah Umsning. Nangta Jowai namar ba ka jait mo Syngkon te la ïa pynïasyriem beit na shatei, oh ba dei ki na shatei sha Jaintia na Jowai. Kita ki baroh ki la bakla, te tip ha ka dei ka janmiet paidbah ïa ka jubab kaba dei, bad kata ka long nga shong nga sah ha Nongsder, Block 6, kaba hap hapoh jong ka Ri Bhoi District. Tharai la biang mo kumta. Te balei ba nga shim ïa kane ka rai paidbah, donkam ban tip. Namar kumba kylli, ki don ki paralok ki jong nga, ki don wat kiba ha ïing ha sem ki jong nga kiba ong ïa nga, balei ba phi leit ban pynjakhlia ïa lade na ka kam kaba don burom kum u nonghikai, na kata ka kam kum u shakri jong U Trai, balei phi leit ban ngam ïa lade shapoh kata ka jylli kaba jakhlia, kaba baroh baroh ki kiar? Kaba sngewtynnat ka long ko ki paidbah ba ïeit, ba i jingïaid lynti iba dang khyndiat snem, ar snem tam khyndiat, ki juh kiba ong ïa nga, i Bah Ricky te i la bakla. Balei i shim ïa kaba kum kata ka rai? Balei i leit ban rung sha kaba kum kata ka jylli? I la dei ban hun tang kum u nonghikai, hun tang kum u shakri jong U Blei. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, ki juh ki briew kiba ong mynta ïa nga, ki ong, ngi ruh ngi kwah ban ïadon bynta lang. Ngi ruh ngi kwah ban ïadon bynta lang bad phi Bah Ricky. Ka daw ka long ba ki i ïa kata ka politics ka jong ngi. Ka politics ka jong ngi ka dei ka politics, em ka politics kaba pynbieit ïa ki briew, em ka politics kaba pynlong ïa ki briew tang kum ka mar ka mata, em ka politics kaba kular ïa ka bneng ïa ka khyndew, em ka politics kaba shu wan ban pynthame, em ka politics kabym don ka jingkitkhlieh. Ka politics ha ngi ka dei kata ka politics kaba ngi ong, kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei, kaba ka jylla ka jong ngi ka donkam kyrkieh kyrkieh, ko ki paidbah ba ïeit. Ba lada ngim leh mynta, lada ngim wanrah da kaei kaei kaba thymmai, kaba janai, kaba kyrpang, sa kaei pat? Dei na kata ka daw nga da sngew ban ainguh ïa U Blei ba ha kane ka jylla jong ngi don uwei u rangbah uba skhem ha ka nongrim, u rangbah uba la pyni, uba la bet ïa ki, ïa u symbai. Hynrei ba sngewsih ka long Uta u symbai uba une u rangbah u la bet ha kaba ïadei bad ka politics, kiba bun ki kyntait kim shym la pdiang. 10 snem u la pyrta kum u briew hapoh ri khlaw, ha kaba ym don ba sngap ïa kata ka jingpyrta ka jong u. Ym don ba sngap, ym don ba pdiang ïa kita ki jingai, ki jingtyrwa ki jong u. Ki kyntait ïa kita. Bad nga ong, lada ki la pdiang naduh u 2010 ïa kaei kaba une u rangbah u la tyrwa, ïa kaei kaba une u rangbah u la kren, nga tharai yn ym don ba ithuh i Bah Ricky. Namar ngan kut tang hapoh ki saw kynroh jong ka skul Bah NEHU, lane hapoh ki saw kynroh jong ka jaka kaba nga ïeng ban ïalap. Hynrei u 2020, haba ngi i ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, haba ngi i ïa kita kiei kiei kiba i sangsot ban peit, kaba pynkhia ïa ka mynsiem, kaba pynjew ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut jingpyrkhat. Balei ba ngi hiar kum ka jylla ha ki liang baroh, ha ka liang ka pule puthi, ha ka liang ka koit ka khiah, ha ka liang ka ïoh ka kot, ha ka liang ka synshar ka khadar, ha ka liang ka rep ka riang, kat shaba ngi phai ko ki paidbah ba ïeit. Ngi la hiar, ngi la hiar, ngi la hiar. Bad ngi ïaksaid ïa ka kyrdan kaba 9 lane 10, kiba long ki kyrdan kiba shatrai. Balei nga ong kata ka long ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba rit, ha kaba la buh ïa ka ryngkat bad kiwei pat ki jylla kiba rit ha ka ri India. Bad kata ka report kaba mih na ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India, kaba ju wan, kaba ka ju pynmih na ka snem sha ka snem, kaba ïathuh shaphang ka jingkiew ka jinghiar jong ki jylla. Sngewsih ko ki paidbah ba ïeit. Kum u rangbah uba shu heh ïa kane ka jylla tang 15 tylli ki sngi, nga khia ka mynsiem haba ngi i ïa kata ka jylla kaba ïeit, ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong nga bad jong phi, ba ha ka jaka ba ka nang kiew, ngi nang hiar, ngi nang hiar. Bad u 2020, nga ong ïa uta u rangbah, nga ong mynta te ngan ym ïeh ïa phi. Ngan don ryngkat bad phi, ngan long ka kti kamon, ka kti kadiang. Ngin ïa leh ïa kaei kaei kaba thymmai. Bad kata ka politics ka dei ka politics kaba i Bah Ardent la kren. 2010 por ba i khot ïa nga, nga ong Bah Ardent, phi ïaid to ka lynti. Kum u nonghikai ngan bteng ka kam hikai kum shakri jong U Trai, ngan ïai bteng ta ka kam. Hynrei ka don ka por ïa kiei kiei ko ki paidbah ba ïeit. Ba nga ngeit kum kata ka jingpynkhreh ïa ka jingdap 50 snem, ïa kata ka jubili ksiar jong ka jylla, dei ïa kaba kum kata ka por ba ngi sa sdang ïa kane ka party, ka Voice of the People Party. Bad ha ka por ba ngi sdang ïa ka, ngim tip haduh katno u paidbah un pdiang ban jied ïa kane ka lynti, ka lynti kaba don ha ka ïa ka jingïohi jngai. Balei ba nga ong kumta ka long, 50 tylli ki snem bad haduh mynta nga lah ban ong, ngi la ïaid kum ka jaitbynriew, ngi la ïaid kum ka jylla khlem tip shano ban poi. Shu ïaid matlah, bad dei namar kata ka daw kein, haba la shu ïaid matlah la lut ka petrol. Ym don, ym nang shuh, ym tip shuh hapdeng ri khlaw. Kaba sah ïa ngi ka long kita ki result ba ngi don sha trai duh jong kiei kiei baroh. Dei namar kata ka daw ngi sdang ïa kane ka party hapoh ka jingïalam ka jong une u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ba ngi sdang ïa kane ka party ryngkat bad kata ka jingïohi jngai. Ka jingïohi jngai ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim, pynbha bad ban pynkylla dur. Kita ki dei ki jingïohi jngai ka jong ngi. Balei ka donkam ïa ngi ban don ka jingïohi jngai? Ong u riewstad kumno, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. Paidbah ba ïeit, ngim kwah phi ba ka jaitbynriew jong ngi kan shu jah rngai. Ngim kwah ba ka jylla jong ngi kan ngam, kan ngam, kan ngam, em. Dei na kata ka daw da ka mynsiem shynrang, da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, bad da kaba shaniah ha uta uba ngi kyrmen, ngi sdang kein ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, kaba long ka party ym ka jong Bah Ardent, ne jong Doctor Kyrachem, ne jong nga, ne jong kino kino kita kiba long ki nongseng jong ka party, em. Ka dei ka party ka jong phi ko ki paidbah. Ngi sa ai kyrteng ruh ïa ka ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah, Ka sur kaba la ngiah, ka sur kaba la jlep, ka sur kaba la thait, u juh shi u juh, ka juh shi ka juh. Kata ka dei ka politics kaba ki briew ki kren shuwa ba ka VPP kam pat mih. Dei ne ym dei paidbah? Dei ne ym dei ne? Oh, kham sngew, no kham sngew tynnat ban ïohsngew ïa ka sur. Kata ka long ka jingshisha paidbah. Bad kaba sngewtynnat ka long, ha itei ar snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, mynta u paidbah u sdang ban sngewthuh ba ngi donkam ïa ka politics, ka politics kaba katkum kata ka saiñdur ka jong U Blei, ka politics kaba don ka jingkitkhlieh ïa ka mynta bad ïa ka lashai, ka politics kaban saiñdur ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ki mat treikam kiba pher bapher na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Ka politics kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh, ïa kaban kyntiew ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Em ka politics jong ka khwan shimet, ka khwan myntoi. Kata kam dei ka politics ka jong ngi ka Voice of the People Party. Ka politics ka jong ngi ka dei kabym don ha ka ka jingbamsap, kabym don ha ka ka jingñiew shiliang khmat, kabym don ha ka ïa kata kaban leh da ka bor, kabym don ha ka ïa kata kaban shu pynbieit ïa u paidbah. Ka politics aïu kaba ngi la mad paidbah lyngba ki snem baroh ba la leit noh? Ka politics kaba ngi mad ka dei kata keiñ kaba wan sha u paidbah shisien ha ka 5 snem, kaba pynbieit ïa u paidbah, kaba thied ïa u paidbah, kaba pynhiar dor ïa ka longbriew manbriew, bad kaba kular kumba ong kham hashwa ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Paidbah, kata ka dei ka politics ruh kaba la pynhiar ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew jong ngi sha ki bynta kiba shatrai duh. Bad dei namar kata ka daw donkam ïa kaban pynkhlieh pat ïa kata, donkam ban leh ei ei ïa kaba kum kata, donkam ban bteng lynti da ka lynti kaba thymmai, donkam ko ki paidbah ba ngi donkam ban leh ei ei ban pynbeit ïa kane ka politics kaba kynriang, ka politics kaba thok kaba shukor, ka politics kaba mutlop, ka politics kaba shu lamler, bad ka la buh ïa nga bad ïa phi ha kaba kum kane ka kyrdan. O ngi kum ka jylla bad kum ka ri, kaei kaba U Blei um ai ha ngi, ngi don ïa kiei kiei kiba kordor. La ka long spah mariang, la ka long haba ngi ngam shapoh jong ka khyndew, ka spah kaba don hapoh ka khyndew, ki mar hapoh khyndew kiba kordor bad kiba rem dor. Ngi don ïa ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ki syntiew ki skud, ki phlang ki kynbat, ki kshaid kiba noh dum phum, ki wah kiba khuid phlir phlir, kiba la khring ïa ki nongjngohkai kylleng sawdong ka pyrthei. Hynrei kaba sngewsih ko ki paidbah, kaei kaba ngi i ïa kine kiei kiei baroh, ka jaitbynriew kaba shisur shidur, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom. Hynrei kaba sngewsih haba kren ïa ka jingshisha, ngi i ba mynta ngi lah ban ong ka la hiar ha kiba bun ki bynta ko ki paidbah.